U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka Veer Bal Diwas ha nongbah Delhi. Ha ka jingai jingkren ka jong u, u Modi u la pynpaw ïa ka jingkongsan jong ki samla ban kyntiew ïa ka lawei jong ka ri. U la kyntu ïa ki samla ba wat lada ki trei ha kano kano ka bynta ruh ki dei ban noh synñiang sha ka roi ka par jong ka ri. Ha kane ka sngi u Modi u la plie ruh ïa ka Suposhit Gram Panchayat Abhiyan ban ban jur halor ka jingdonkam ïa ki samla ban long nongïalam khnang ba yn lah ban pynwandur ïa ka kam saiñ hima sima na ka bynta ka lawei. भारत को जो युवा दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों की कमान संभाल सकता है, भारत का जो युवा अपने इनोवेशन से आधुनिक विश्व को दिशा दे सकता है, जो युवा दुनिया के हर बड़े देश में, हर क्षेत्र में अपना लोहा मनवा सकता है, वो युवा जब उसे आज नए अवसर मिल रहे हैं, तो वो अपने देश के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता।